Ka notice ban download ïa ki admit card ka la mih, ka dei mynta ka sngi 17 tarik. Te kynmaw phi lah ban download na lade hi ne phi lah ban leit shapoh cyber bad shapoh print, ka shong ha phi. Te phi lah ban leit napoh Meghalaya website, website jong ka Meghalaya Police website. Te la apply ka Meghalaya Police website, Meghalaya megpolice.gov.in mo, kynmaw. Te dep nangtu ba da click nangne three dot. Te sa leit notice board, leit notice board, leit recruitment. Sa don ka notice mo, recruitment. Betul ka net. Nangtu pat kan ton la dep leit nangtu notice board te ka sa wan nangne beit. Online admit card for written examination of AB UB group in both Eastern Range and Western Range, mut sha Garo Hills and Shillong. Then click here. Ada nangtu pat Meghalaya Police Post UB AB 17 to online admit card. You can click on the online admit card for this eligible candidate. Te lada phin ym kynmaw shuh ïa u reference number jong lade, phi lah ban click na kine ki list of eligible candidate from Eastern Range, list of eligible from Western Range. Jong ka Shillong ka dei Eastern Range, te phi lah ban click nangne bad sa check ïa ki kyrteng ki jong phi. Click nangne. Then da lah click download. Te kane ka list ba eligible candidate Eastern Range, Eastern Range napoh Khasi Hills. Te hangne peit mo lada peit hangne phim kynmaw shuh reference number ne reference. Te phi lah ban jied nangne kine ki reference number, ma ban download admit card donkam reference number and date of birth. Te sa check na kine lada phim kynmaw shuh. Te hangne ka la download baroh ki list jong kiba pass napoh Eastern Range mo jong ka AB UB. AB UB te kan poi ka 14,000 ngut. AB Constable, UB Constable, MPRO bad UB SI ki wan baroh long 14,000. Te sa check ïa ki kyrteng jong phi nangne ka list. Te phin sa ïa u pat de. Te nangtu pat de ka don sa jong ka Western Range, Western Range kumjuh. Te pat de phin lah ban click nangne admit card. Mynta mat ka dang thut kane ka website, tip ka long kumno ne ka thut hi, ka wan beit kumne. Te kan sa wan hi trai la wad wad bha, leh bha. Te lada phim nang te leit shapoh cyber mo. Ma ka don kaba mih bad ka don ka bym, phi hap ban leh bunsien bunsien. Shaphang ka mih, shaphang kan ym mih. Thut hi kane ka jaka ïa u. Tip leh kumno shuh. Te sa download noh ïa kine ka jong phi, sa check. Ïoh center ei, ïoh ei, ki jingbatai ki baroh. Tang kine hi nga trai ka la ïarap ïa phi. Khublei shibun.